Ha ka janmit jong ka praterik Oktober arjar pusan kumba saw baje uwe ukna ubrang news nem kakerta ulaja na yeng na ka shnong nongrah lum marbo blok saw nongrah na shlong ki pulit na renja kilapoy siya nongrah bantukit halor ka jingja ajong utay ukna ubal tip kerteng kumukar siyan bor kar muday na kaliang ka shnong kilapanlong ya ka jingtukit Henry kat adu mentai om siam peralap satya. Bat kane ka jingja ajang utai khynnah kalau rak mynsiem biang ya ki nong shong shnong kham tam hadien ka jingjap jong I hybrid insapira lingdo munai hau benai ubal dep